Sngew ei ei. Tang ma nga marwei ba support, haduh ka social media baroh kawei la ki ibeiñ ïa ka, hynrei nga support ïa ka. Baroh ka Indian la ibeiñ ïa ka, baroh ki nong Meghalaya ki bar jylla naduh Bangalore naduh shi, baroh ki jaka hapoh Indian la dep viral ka ïa. Tang ma nga marwei ba support ïa ka. Nga support ïa ka Sanam, lada phi kwah ban jubab ba phi ngan kren, lada nga viral ruh ba nga support ïa ka Sanam, lada don kiba kem ïa nga ruh ai ba kin kem namar ym lei lei, namar nga support ïa ka Sanam, namar ba nga kwah ïa ka jubab kumno u Raj u ïap. Te kumta kein nga support ïa ka. Ym dei ban shu shim kabu, ym dei ban shu shim kabu ba ka Sonam ka pynïap ïa u lok la jong, u tnga la jong ba shu thad burom noh ïa ka. Phim lah ban long kumta. Hooid. Hooid. Nga te nga ïathuh ïa phi. Nga support ïa ka riewsniew, ym dei ïa u riewbha. Hooid, ïa uto u briew ba la ïap, u la ïap, u la leit. Ym lei lei. Hynrei ngin wad ïa ka proof kein. Ngin wad ïa ka proof kein. Ka proof kan sa paw. Namar ba ka Sonam ka dei ka tnga ka jong u Rah, uto uba la ïap, u kyrteng kumno ym tip re, ïa nga tip bad ba ngam ïathuh hi ruh. Hynrei phim dei ban kynnoh ba kumne kumtai, balei ban shu kynnoh kumto kumne kumne. Nga support ïa ka Sanam, balei nga support ïa ka, ba kan phla ïa ka jong ka hok bad ka long rynïeng la jong, kumno ka ktah kti ïa u tnga la jong, ïa u lok la jong. Nga support ïa ka Sanam, ngam dei ba nga, lada nga viral ai ba ngan viral. Ngam khuslai. Lada nga shah kem lang bad ka ruh ngan shah kem lang bad ka, ngam khuslai. Namar nga support ïa ka. Namar ym dei tang ban ong ban shu thad ba ka Sonam ka pynïap ïa u lok la jong. Hynrei wad shuwa ïa ka jingbha. Yn sa tip kumno ka pynïap, kumno ka leh. Hangta kein ba ka sa tip. Namar nga ïohi ki news em. Nga peit da kawei ka news kren kumno. Nga peit da kawei ka news kren da kumno. Peit da kawei ka news kren da kumno. Haduh ban ong mo 9%. Ban nga kren beit da Khasi. 99%. Ka jingsniew ka don shiteng bad ka jingbha ka don shiteng. Namar nga dep shim ïa la ka jong ka jingim. Kumno nga viral, kumno nga ïaid lynti. Khlem ïoh ban kem ïa ka bep ka jingshisha. Kumno nga ïaid lynti, kumno nga im. Te kum ka Sonam ruh, lada phim pat ïoh ka jubab, ynda da pynviral kulmar ïa ka jingim jong ka. Ynda pynviral ïa ka, nga hi ba nga kren. Lada nga la dei ka briew kaba famous, nga kren ïa ka jingshisha. Lada phim pat ïoh ka jubab, ynda da kren ïa ka jingshisha. Lada ka Sonam ka la phla hok ïa ka jingshisha, balei nga ïarap ïa ka Sonam? Hap hi ban ïarap. Namar nga hap hi. Namar nga la dep shim ïa la ka jong ka jingim em, nga hap hi ban ïarap. Ka thait ban nga la ngiah, nga la kdang, nga la dap haduh shadem ban peit Sonam, Sonam ha on Instagram kumba on ïa ka bep ba kren beit ïa ki. Nga thait ban peit, ka dang nga support ïa ka Sonam, nga support ïa ka Sonam. Lada ka ai ka jubab kaba shisha, lada ka ai kaba jubab, oh, balei nga shu kren start ïa kata. Namar nga ruh nga dei ka briew kaba famous, nga dei ka briew kaba pawnam, te ka dang nga hap ban ïeng mynta ban leh live. Ki nong save, ki la dep save, save, ym lei lei. Nga te nga kmen. Nga support ïa ka Sonam. Hooid, kum ka jingim ka jong nga ruh. Ki social media em, hapoh Meghalaya ki shu ïeng lam leh, sngap na kawei ka news kren kumno, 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 sngap na u nongsan hima, sngap na u YouTuber, sngap na uto u Mawphor, sngap uto u Pang, nga la thait ban sngap, nga la thait ban sngap, nga ïathuh nga saiñ ban sngap. Kum ka jingim ka jong nga la thait ban sngap, namar nga ruh nga la dei kaei. Te ka daw nga support namar ba ngin ïoh ïa ka jubab. Namar ba ka, hooid, nga te nga ïathuh ïa phi nga support ïa ka Sonam. Da u Raj u ïap ruh em. Nga isynei. Hooid, nga isynei ïa uto u lok jong ka ba shah pynïap, nga isynei ïa. Bad ïa uba la leit, u la leit, ai ba un leit. Ai ba un leit. Hynrei ngan ong kawei. Ai kiba dang im kin im. Ka jubab ngin sa ïoh kein. Namar ka Sonam balei nga support ïa ka ba kan ai ka jubab hapoh Meghalaya. Ba kan jubab balei ka pynïap ïa u lok la jong. Yes. Balei ka pynïap ïa u lok la jong. Te ka daw nga support ïa ka, kam dei ruh ka briew kaba sniew bad kam dei ruh ka briew ba, ka dei beit tang shiteng ruh. Phim donkam ban kynnoh than ïa ka jingim jong kiwei. Phi kynnoh ba ka pynïap ïa u lok jong, phi la don ka proof? Hooid, ka proof social media ka la paw. Hynrei ai ba ka jubab, ka trai, ka trai, ka trai dur, ka trai dar, ba u lok jong ka ka pynïap shisha ne kam pynïap. Haduh mynta ruh um pat lap ba ka pynïap ma ka ne pynïap kiwei ne. Hooid, kiwei ki la ready. Bad mano ban pynïap? Sonam. Nga ngan pynïap hap bad ki story la jong. Ka story jong ka Sonam bad ka story jong nga em ka ïahap katjuh. Bad nga shu ong noh ba nga dei ka briew kaba khlaiñ bor bad kaba lah ban ïasaid ïa ki nia ïa ki ktien, em nga lait im. Jong ki ummat ai ba kin jaw, ka mynsiem ai ba kan pait. Hynrei ka jinglong ba phin shim ïa ka jingim khlem da lah ka jingmut ba shisha, ym lah ban jingmut.